Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka Simla Agreement ya kabalatibru kum ka Shimla Agreement kadai ka soskular ka ba ka India kalay soy bat ka Pakistan ha ka artarik unaitung khatkandai spa anyupuar hadien ka thma Bangladesh ka balaki hausnam khatkandai spa anyupuai ya kanika soskular lay soy hanongba jong ka Himachal Pradesh ha Shimla ka jingmot jong kanika soskular ka longban pengunno ya ka jengkan at lani ka thma hapadeng ka India bat ka Pakistan bat lay soy ha ka nongrem bakini ki artiligiri ki bayishun bha kidai ban yaso thu jingmot na ka benta ban penne ya ka syongsuk syongsan ya kanika soskular lay soy hapadeng upresiden barem ka Pakistan Zulfikar Ali Bhutto bat ka menteri rangbado ka India ka Indira Gandhi. What happened ka jiya soy ya kanika soskular ru kiladon ki thma happened ka India bat ka Pakistan kum ka thma Kargil hanrei ompat jushim la penkut ya kanika soskular bat dei tang menta ka ganti ba ka Pakistan kala penkut no ya kanika soskular hadien ba ka India kala penkut ya ka Indus Water Treaty jong usnam khatkandai spa nrupho ki kendon jong kanika jiya soy soskular kilong ki bajrong bha kumbala batay what happening kathma happening ke India bat ka Pakistan kampat judan kasien ba ka India kan penkut no ya ka Indus Water Treaty bat kampat judan ru kasien ba ka Pakistan kan penkut no ya ka Simla Agreement hanrei dei tang menta ka kenti kani ka penni ya kidak jingkeli hatu kani ka jingle ka India lani ka jingle ka Pakistan kan poi penban chaka thma ka bashirkhai tu ngindang yapet ka ka bandang ja nang ni sakman hapdang ka India bat ka Pakistan hadin ka jingsa her thma ka India da ka bakileno ki penyap ben ya ki pajba ki balului ki balik kai pengat sya Pahalgam ka jaka juwa kai ba itanat ka badan Jammu and Kashmir.